Katto katne por ngi la ïohi ba don kiba la pyrshang ban pynïaryngkat kyrdan ïa ka VPP bad kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba la rim bad kiba la ju ïadon bynta ruh ha kaba synshar ïa ka jylla. Ka lah ban long ba kim sngewthuh lane kynmaw ba ka VPP ka dang dei tang ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai bad kaba don tang khyndiat ïa ki MLA. Kumta ban khmih lynti ba ka VPP kan weng lut ïa ki jingeh khlem da don ha ka bor ka long kaba bakla shibun. Ka jingïakhun ban bat ïa u lakam jong ka synshar khadar kaba dei ban ïoh ban pyndep ïa kita ki jingangnud jong u paidbah, ailad ïa ka VPP ban synshar haduh u snem 2028. Phin ym donkam shuh ban kylli jingkylli, phin shu ïohi beit ïa ki kam, la ong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Khlem shah khot u Bah Ardent ha ka constituency la jong Nongkrem ha ka jingplie ïa ka madan artificial football turf ha Nongkrem Football Ground, la plie ïa ka madan da u Conrad bad u Lambor, kiba don ha ka bor ki lah ban leh katba mon, la ong ki katto katne ki riew paidbah halor kane ka jingplie u Bah Lambor Malngiang ïa kane ka madan football ha Nongkrem. Balei ïa u Bah Ardent kat u local MLA ruh ki khlem khot lang? Phi don aïu ban ong para ri? Ha nga shimet te bym i lah long phi kumne. Kane ka dei ka jingkren na ki paidbah ha kaba ïadei bad ka jingplie u lam ïa ka madan football hapoh Nongkrem. Hadien ka jingplie u lam bad ka jingpyndep u lam ïa ka kular hapoh Nongkrem ban pynïoh ïa kane ka skim jong kane ka madan football, bad mynta ka la urlong, ki mih ki jingkren ki katto katne ki briew kiba dei ki party jong u lam lane kiwei pat ki party ban kynthoh ïa u Bah Ardent bad ban kynthah halor kane ka jingleh jong i Bah Lam ban plie ïa ka madan football bad kiwei pat ki party. Namar kata kum ki nongkyrshan jong ka party Prah baroh kawei, phim dei ban sngewphylla halor kane ka jingleh jong ki. Namar kane kam dei ka kam jong u Bah Ardent, ka dei ka kam jong u Bah Lambor Malngiang ban pyndep ïa kane. Namar kane u la ong ïa u mawnongrim uba nga la dep buh, ngam kwah ban unjah noh. Namar kata nga kwah ban pyndep ïa kane ka kam, namar u mawnongrim uba nga la dep ban buh ha ki por kiba la leit noh, kumta nga kwah ban pyndep ïa kane ka kam ha kane ka sngi kaba mynta. Ha kaba ïadei bad kane ka jingleh jong kine kiwei pat ki party ban plie ïa kane ka madan football hapoh Nongkrem, ki mih ki jingkynthoh kiba bun na kiwei pat ki party ban kynthoh jur ïa u paidbah jong u Prah bad khamtam eh ïa u Bah Ardent uba long u president jong kane ka seng. Namar kata don kiba ong ba u Prah u bymlir, bad don ruh kiba ong la lamwir ki party Prah haba um lir. Kine ki dei ki kyntien kiba i Thamula bad i Khumishisha ban pyrkhat bad ban kren halor kane. Namar kum ki paidbah na kiwei pat ki seng bad kiwei pat ki party kim sngewthuh halor kane ka jingleh jong i Bah Lambor Malngiang. Namar kane kumba nga la ong, kam dei ka kam jong u Bah Ardent, ka dei ka kam jong u Bah Lam ban pyndep ïa kane ka kular ka jong u. Namar ka jingsngewdom bad sngewbitar kiwei ki nongkyrshan Prah, don kiba la kynthoh kylla ïa kine kiwei pat ki party lane ïa kine kiwei pat ki riew paidbah kiba pyrshah ïa u Prah. Na ka liang jong ki paidbah Prah ki la ong ïa kine ki kyntien, khot ïa uba buh mawnongrim keiñ, mynta ba la dep te u mat khap ribbon hi keiñ. Leh aïu uta u Ardent u dei uwei keiñ. Sngewbha pyndonkam ka pyrkhat pyrdaiñ lada ki trai constituency kim khot lane lada ki khot ruh, lada kim wan te ki sngewthuh hi keiñ. Shu long danda ba ha ka constituency la jong khlem entertain. Ka sorkar NPP ka la insult palat. Ba ym dei te ka mati u Prah, la ong katto katne ki riew ïeit Prah bad ki nongkyrshan jong ka VPP ban kynthoh kylla halor ka jingshah kynthoh na kiwei pat ki party. Te paralok, tang kine ki video, khublei shibun.